Welcome to my YouTube channel. Ba pynhun thong ni, please share, like and subscribe and click the bell icon. Hato phi sngew kumno halor kane ka jingshim jait kpa? Te sngap ïa ka jingpynshai jong u Bah Shibun. To, nyngkong eh, ka long kaba sngewphylla lehse phi lah ban, mo, nga lah ban ong. Kane kam dei ka jingleh khlak ka jong nga marwei. Mo, nga tharai ym dei tang Bah Ardent uba shim jait ïa ki khun sha lade. Bun bah, da ki phew hajar ha ka jaitbynriew jong ngi, ym dei ym ju don ba kren baroh shi katta. Ngi dei ban kylli jingkylli balei ngi kren da lah mynta. Ynda la bun da ki phew phew hajar, ym dei khlak tang Bah Ardent. Hynrei nga sngewtynnat ba phi kylli ïa kata ka jingkylli balei. Namar kane ruh ka dei kawei na ka mat kaba ki briew ki sdang ban ïakren. Hynrei ngi la ju kren hapoh Nongkrem constituency ki paidbah kim sngewpher. Kim don problem, lada ki don problem kin jin la pynrem ïa nga ka election kiba nga ïaleh. Namar ba ïa kane ka issue la pynlong, ïa kane ka mat la pynlong mat election naduh ki por ba nga ïaleh MLA, por MDC. Bad nga la jop ïa ka MDC election, ïa kata ka mat la ïakren hi, ka ai jait kpa, ka ai jait kpa. Hynrei phi, nga don la ka jong ka jingpyrkhat. Nga ju ong. Bad nga sngewhap ïa kata ka jingkylli jong phi, namar nga ju ong, balei kim kylli ïa nga, balei Bah Ardent phi shim jait ïa ki khun sha lade. Kata ka dei ka jingkylli kaba nga la khmih lynti la slem. Kaba nga la khmih lynti la slem. Phi ym dei ym shu ong, oh, Bah Ardent ai jait kpa, kylli kein balei. Ym dei ba nga pyrshah ïa kata ka shim jait na ka kmie. Lane kata ka matrilineal ba ki ong ki briew. Lada nga pyrshah ngan ym shim jait na i mei. Hynrei, phi, ha jingshisha ngam kwah ban kren namar ka kham khor kane ka jingkren jong nga. Ka kham khor khyndiat. Ynda nga la san, ynda nga la samla, ynda nga la samla rangbah bha. Bad haba nga i ïa kata ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad khamtam haba nga ïohsngew ïa kata ka jingong, mo, ba ki khun Khasi ka jong ngi, tang namar ba ki shim jait na u kpa, kim dei ki Khasi. Haba u kpa u dei u Khasi, ka kmie ka dei ka Khasi, shuh u kpa u dei u Khynriam, ka kmie ka dei ka Khynriam, lane u kpa u dei u Pnar, ka kmie ka dei ka Pnar. Tang namar ki shim jait sha u kpa, kim dei shuh ki Khasi lane kim dei ki Pnar, kim dei ki Khynriam. Katba utai pat u khun khlak jait nga lah ban ong kaba kham khor kane ka jingkren. Ngam kwah ban kren hynrei la pynbor ïa nga ban kren da kine ki jingkhubor kiba mih na ka por sha ka por. Phi, mo, u kpa uba dei da kiwei kiwei ki jaitbynriew. Tang namar ba ki khun ki shim jait na ka kmie, ki khun ki dei ba ki Khasi. Kiba don na pdeng jong ki kibym im kum ma ngi ki Khasi. Ki don na pdeng jong ki kibym don ha ka ri jong ngi. Hynrei ki ai jait Khasi tang namar ba kin myntoi. Nga sngew kata ka dei ka self respect ka jong nga kum u shynrang Khasi. Ka burom ka jong nga u shynrang Khasi. Nga sngew jem daw phi ïa lade shimet. Mano ba ki khun jong nga tang namar ba ki shim jait nga ki dei ki Khasi. Katba kitai pat kibym dei kpa Khasi ki dei ki Khasi. Dei halor kata ka nongrim nga rai marwei shimet ba ngan shim jait. Hynrei nga khlem pynbor ïano ïano. Nga khlem ong wat tang kine ki paralok ba don ha syndah jong nga ba kin leh ka shong ha ka jingsngewthuh jong phi shimet. Te ka dei ka rai ka jong nga shimet. Kaba nga shim bad ym don ba lah ban pynkhih ïa kata. Nga la kren wat ha ki nongkyrshan ki jong nga. Lada phi sngew ba kata ka dei ka jingleh pyrshah ka jong nga, ngam, phim ïahap ïa nga. Kam lei lei da phim jied MLA shuh ïa nga ruh, tangba ngan ym pynriah. Na kata ka nongrim kaba nga don ban ïada ïa ka burom la jong. Ka dei ka self respect ka jong nga kum u rangbah Khasi, kum u shynrang Khasi. Nga sngew jem daw ban ong ba utai u khlak jait u lah ban ong kine ki dei ki khun jong u ki dei ki Khasi. Ban pyndonkam da ka jait ka khong ka jong ki, da ka kyrteng ka jong ki ha ki liang baroh, katba ma nga pat une u khun la jong um dei u Khasi. Ngam lah pdiang.